Kumulation pi parlok broik baju page kursan kaneka channel mau benar te parlok bro mentang wan ra pi perpentip pi halor kaneka dia kop kwai dok kha ka bahit ba po manai rang sken kaneka dia kop kwai dok kha ka long ba biang manam ta jong pi ban lek na mar kaneka dia kop kwai dok kha ka bahit na ka bahit tam ha ka ba ka price ka baning kong pin yo ha du khat riu lak tingka ka ba ar nyeu lak bat ka balai ar lak bat kum juru ka lok kidru ka bahit ba ha ka ba ka baning kong pin yo da ka tharok slan ka pisa khat san lang tingka cash ka ba ar pin yo dak auto kitten lan ka pisa lailak arpo hajar tingka nang ta ka balai pin yo dak auto kitten lan ka pisa lailak ka basau pin yo dak pisa san pau hajar ka dort ker kelong tang tlai spa itu nginda ngap bangan police pi ya kan ka je ka khwai ka ba hit ba ka dei ha ka arterik benai ba chipau arjar pusan ka bali thos de ka bali sngi pa lei ha ka ba ka dort ker kelong tang arajar tingka shi tiket to nginda ngap bangan police pi ya kan ka notice bat kum juru sapet ya kan ka video the no ka dak penyaj hadu dak go jong kan ka video ka banga bet iya pi ka jia kop khwai dok kha ban penyaj iba ars imli ba w marngar ba keleng khoi rengkat bat ki parlok ka jaka ka dei pung iba keleng khoi manai rangsken katarik kan dei ha ka arterik banai ba chipau arjar pusan ka badim banai otobar arterik otobar ajar pusan ka badai sipalai thos dem ka posang khwai klong kan dai bdim step hadu sau bje jan mit ka dot ket klong tang arjar tingka shiru yang we khwai ka price ka bading kong penyo hadu khat riu lak ka bar hadu nyau lak ka balai hadu arlang ka basau hadu ka ba khat ar penyo silak tingka ka mut kita hadu khat san telikilak hanre ka baning kong penyo hadu khat riu lak ka ba ar nyau lak bat ka balai arlak banang ta kidon sa kisilak hadu khat ar teli te ka ba khat lai penyo lai phajar ka ba khat sau penyo ar phajar ka don ru constellation price hadu ar phau teli mar chi phau hajar tingka ka ani ka jing sngo hun chi sha ban sngo kat kan ni ka price ka ba have ham te hak te ka singi ka don ru ka lucky draw ka baning kong penyo da ka brand new tharok sla ni ka pisa khat san lak tingka ka mular phim sim ya kan ni ka thar penyo da ka pisa khat san lak tingka ka bar penyo da alto kita na ni ka pisa lailak ar phau hajar tingka ka balai penyo da alto kitten lan ni ka pisa lailak kini digi kali ke batmai mom te ka ba sau penyo da ka pisa san phau hajar dort ker kelong tang lai spa tingka tiket pesan spa tingka ar teliki tiket te kan ni ka lucky draw en pelekai ha ka por lai beje jan mit te ka je ko khwai dok kha kan kut ha ka por sau beje te en ka je ko khwai dok kha kan penlong hadu en pen khwai hadu san teliki pung te en sha ban bu jaka do sik ni ruwiang ha ka starik na bechpo ja pesan ha ka por khawi teng men step in ai por si kan ta ban weng no bat la da girawan ki pen ken ya ka por bu jaka in sam da utem paroristikar sha igi ban nabar ban wan di cha sha klem da yo jing bit na ki no penyaj te la kan tip kap ne sa pun ki number nyo not prasan ar kan dai sau iwe rr dan ni kan dai sau lain riu lain not nyo san sau en sha tang kinong diwi di kenyang pat kitiar khwai ban wan di ha ketika jaka te ente dok ha thamai hadu khan riu quintal ha ka arp artrik na kan dai aja pesan por men step en don kinong diwi di kenyang en tim choy bro jai dok ha sha un sa jing bam kat bom pat de ka por khwai te kan ne ka kini ki dok ha bang apa ni ep so bahasa page no ya kan ka video hadu dakot kenapa pinyo i ya ki video kan pinyo i ya kini ki dok ha price ki bagi nok ya jila the ha ki santeli ki pung la phe ha ki santeli ki pung nak menta kan ni ka khat riulak ngani nyolak dan kini silak ki babon te nganget pila yastu lan nga kerman pila yastu ya kan ka jago kwai dok ha ka bahe ka badai ha ka arterik manai rangskan te sayawan baro kumjuri ki parlok ki bakwa ban siban cimenta tang ngani ka lokki duru sawan hak te sini chua ka lai beje warna po ar beje knam pin yo tit biang por yaki tiket lokki dru yo balap lut ma ka lokki dru ka long ka bahe ka bahet bahadu kata-kata te tangkane ke blai shibun ni pe no ka video ka ba kinap dai ki ladap the dokha menta ka sini ha ka pung manai rangskan hadu khat riu quintal chiton riu quintal te long ke en rus ba quintal long ke ke bada hit chi sha ban yo sneu ya ki ta dok kharu ka babon ma du khat riu quintal te tang kane ke blai shibun besar
Nila deblut banthe iki dok kha menta ka step arpo artrek hangne hapung hakane kapung jung ba ke lengkoi kapung ke badon hangne hapo manai rang chicken ya ka ba ka jinge kop khwai kan long ha ka artrek jung banai bashpo arjar opsan ki price kumba philo i kalong ka ba ningkong ka de khan riu lak ter hadu ki concession price bat ka bai tiket kan de arjar tingka sirwiang lene we khwai Tingin bat ni kermen scam ba ki perok rawan ki layu iya kita ki notis khwai ngin sayawan ha kate ka arterik ka ba ngin sabu jaka nadu ka shiterik jong brai bishpo arhajar arpsan hang na hapo kapung rasken ya ka ba ka dok kha ka lapoi menta lakum arton duna tang menta la the khan reu kwental tam bat ki dok kha ki bala shak wan the berbor ki bala tam na nation tai ki lapoi de ki spa kilo hang na hapung jong iba ke lengkoi tingi yower ngi khot epi program bang ngin yawan ha ka arterik jong banai bishpo arjapsan hang ne hapo kapung rasken ki price kumba pili kabde ka baningkong khan reu lak ter hadu concession kabai tiket kandai arjar tingka sirwiang khwai ikublai shibun ngi sai kendo ha ka shitarik kasngi bu jaka ngaba kanjai thangni hang ne hapo ki pung manai rang chicken pung jong ba ke lengkoi kublai shibun ngi sai kendo tong mo Tuh, dekat aja bak, lele. Timbar. Menikong keturu. Menikong. Timbar. Timbar dulu. Kembali itu. Kandreu. Mentang ila deblut banthe ya gini kidok kha kan ka pung rang ha gini ki pung rang sken ke badon santli ki pung but menta ka step ha kan ka step arpo light arpo arterik ila de banthe gini kidok kha pe hadu mentang mentaro khandre kuntal tam te ka bala the i ba ke lengkhoi berbor ha gini ki pung kila lei dai kilo te ngingej ba te ki dok kha kan long ki jongpi ya ka ba ka jinge kop khwai kan long ha ka khat ha ka arterik jong mentau benai ba shipo arjar opsan ke bahap kasni palai kasni syuti matema kan hide no khanar me ste karo na me barane me thu Bora. Ada asal rum do. Asal. Bala. Minta gini gidok ka gibahe mo. Ngam pedi ganya ka ba. Kadno kilo long. Kini dok ka price. Kilo. Ndai. Ka.
Pung balai mah, labun mah pung balai. Pung bar. Tado tu. Tu duk kapras pet mamarek tu. Nganom itu re kapras kena kilo. YouTube sih kilo. Nah. Ada